Kasang HYC Mohtarashan Circle kalaban pau kajing sokhya ka bajur halo kajing le jong wi kontraktor ba pentrei ki project hapok mo pandur ke bahap apok Mohtarashan block. Kasang dari penjurip ya kajing pentrei jong dia kontraktor ya ki restoran ya ki swimming pool bat digui de ki jaka ban khri ki no jkai perthai ha kate ki jaka ka ban buan teli ki pung. Kasang kalalam kajing pentrei jong dia kontraktor wat ye kam ki baret ru ki balak pentrei de ki try jela Henry lo lampat de kinong train di Syabar jela. Kaseng lapan pau kajing sokhya ba kumnu ye ni kam ke barit ke baria ke balak ban trai di ki try snong ba ki try muluk. Lawanya lampat de ki beri ke ban Syabar jela. Kaseng kala ong la de ki kam ke barit ke baria ke balak ban trai di ki try snong ki try muluk. Lawanya lamno de ki beri na Syabar jela. Syaipan ki samna jongan de kari kinlek. Ba de ki bat ki kam kin trai. Ba de ne kadau babun ki samna try jela. Kami jamshu namar ki kontraktor ki bakum kini ko nyalam de ki bri ki na Syabar jela. Kalau joka seng kalau iPod license ni ni kontraktor bo diwan wengno ikini kinang belabar jela. Kamda kam ta ka seng kan le de ki kam ki bateng e. दुकान बनाई थे खाली रेस्टोरेंट पानी टैंक भी सब नंतर पास आदि कितना 4 6 आदमी सब का 6 Ni nak kaliang jong kaseng HYC Mohtarashan Circle ba ngiwan bon jurip mata kasngi ka khatsan tarik jong ne bunai ho ngilalap sisa ba bun ki dikhar ki bawan tre hang ne ngilalap ba ka kam ka bagi tre ho kalong ka basuk anre ki wara de ki dikhar ngi ki khasi ho ngidang la ban tre gitu ki kam ki babun ki barang la ki bun ki bu susong klik ti hayeng mdon bi kam yo jam re ki wara dau banabar ban tre hang ne anre ngi pha ka ne ka message so kontrak jong ka ne ka company hang ne ba un weng no ba un sampha ban weng no ekini ki dikhar mardor ban weng no ni aipor po kalais ni ban weng lam kum ta ngi kum kaseng ngin weng hi dalat ngin weng hi yakito ki dikhar ki ba u ula wan ra ngi kaseng ngi dap dag ni sokhia habang ipej bat ngi bangi phai na kini ki suong no kum kini ki kontrak ki badon kini jing tre ki kontraktor keleng-keleng jong re ki si babon ki bon ra hi tang dikhar ngi kasi kabriu nyu trap ki khun jo kabriu nyu trap pat ngim yo kam re ngi chu khmi ngi chu pek kai kito ki jing tre jing tu ki dikhar kari kasi ki jong kila kito ki try snong ni ki try jaka to kam bagi try kila an re kaba sngo khia kalong baki mon ra re kito ki bakim ai ki jing tre ya kito ki try jaka an re ki won ra de ki banabar da kene ka message kum ngi kam ka seng jong ka Mohtarashan Circle ngi pha bat ngi pen sngo ya uni kontrak jong kene ka jingtre ke bengla wan jurip menta kasni hang ne po mo penlur bon weng ban usam ha bon weng no mardore kitu ki dikhar ki batre to henry lam kumta ngi ka seng ngin sa weng hi gini ki message nga pha ya tu kontraktor